Nakisantali ki MDC Constituency Bhoi District ki dan hadu arpun ringot ki kertong ki bani aireng hak election Shakasi Hills Autonomous District Council kata marsan ngot na jirang nongpo sning bat roy bat ringot na mau hati keban long hak arpuai tarik rempang arja arpusan. Kini ki kertong ki day ki bala biang lot ki kot kisla na ka jingpej bania dak office district election officer Kyrwoh district hak janmit jangka lai tarik rempang arja arpusan. Kani ka jingpej bania e ki kot kisla kalawan hadien ka jing ailat ban tap kerteng basitiyo ya ki kertong ki bakwa bania aireng hakani ka election. Na jirang constituency ki kertong ki kentop yo ba sustenance sotun na ka NPP ubaderu MLA ka jirang uba Victor Rani kertong ka Congress ubaderu MDC bementa uba Upkerman Lingdo ka Voice of the People Party uba Himanta Timung ka Bharatiya Janata Party bat uli Trevor Sheffield Barrett na ka UDP. Na nongpo constituency pat ki kertong ki kentop yo ba Balajit Rani joga UDP ubaderu MDC bementa uba Lawrence Nongrum ka Congress uba Manin Raja ka BJP uba Matthew Kenneth Makdo ka VPP bat ka kong Rona Khimdat na ka NPP ka baderu ka MDC berim. Ki kertong ki bani aireng pat na sning constituency ki kentop yo ba Banrikos Nongsteng ka VPP uba Eddie G Kharbani ka UDP ka kong Magdalene Saukmir Maulong ka NPP ka baderu ka MDC bementa uba Rocky A Marwen ka Congress pat uba Rodney Sinkley ka BJP. Na roy pat ki kertong ki kentop yo ba Eason A Hinge ka VPP uba Mickey Douglas AM ka Congress ka kong Napi Shisha Marwen ka UDP uba Rankin Sai Kharbuki na ka NPP ubaderu MDC bementa bat uba George B Lingdo kumu kertong Klamseng ubaderu MLA berim ka roy. Kat baki kertong ki bani aireng na mau hati ki kentop yo ba Dominic Mensong uba Joblin Stan ka NPP uba Kershan daw MLA bat MDC bementa ka mau hati uba Charles Marngar uba Hoping Stone Masharing ka BJP uba James Siliang ka UDP ubaderu MDC berim uba Kenjok Lang Rangtong na ka VPP bat uba Iban Lang Nongsit na ka Khun Nyotrap National Awakening Movement. Nakini arpon ringot ki kertong ki don lai ngot ki kertong kentai kata ka kong Magdalene ka kong Rona bat ka kong Napi Shisha. Kabasa menta kalong satang hakarai Paidbah nakini ki constituency yano unjet ban mikman nakite ki constituency hako arpuai tarik urempang arja arpusan hakasengi tap vote. Habatin Paidbah ki kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam don ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya